Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Hello Meghalaya turns 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. we love Hello Meghalaya. Kublai pi baro kini gilong ki khubor bam takasngi. Ka jing sarong ya kariti ka dustur khasi kalapau khamshai hakiyo berkalat plikam kentiu ya ki samla. Ha kabaka kong blandina rimpen na kashnong umdan ribhoy kalapan ipat ba da ka jing sarong ya ka jansem karyam tenrai ka bapong da ki kenthei khasi. Ka umdan kadai kashnong ka babat rinti ya ki rukam im khasi bar ka jing persang ban sumari ki sap riulum. Habakran ka kong blandina ka ong ka jansem kam dei tang karyam kadai ka jing tip briu bar ka jing sarong jongi. Ka jansem ka basuk ban pong bat don buram kadai ka dur bapun pau ya ka jing long riulum. Ka blandina ka bawanra ban pin ida ki janrong bayap biet ya ka tenrai jong kashnong umdan ka bapau ha ka thanjan dakti tenrai. Menta ki jan erisil na umdan ka bapin i ka sap ka pong jong ki pat khasi nadu ki jingrai ka bam tenrai ka riam bar ki jingedei bat ka mariang. Ka jingwan jong ka blandina ka aiman sim ki samla ban buram bat sumar ya kariti ka dustur khasi. Ka jansam kalong karyam ka bakham kiu ha ka perthai sustainable fashion bar klasdang ban yo jing itu na kinong pin iriam ha kini gisngi. Kadai karyam ka badan ka minsim bar ka khana. Ka khana syapang ka jat bin riu ka kendo bar ka jing im badam da ka buram. Ni samlah tu di salat inti ban ailat ya thi nong hai jadi jadi ya itu ya Họ kene ka yo ka ba i penyat i kong risa sitting kalong hi ka jing mentoy na ka banta jungi bat kalong ru ka jiram lengba kane wat lada ngimla bandi le se hang ne ha kayo jong i henrei ngila yo ban ai kini ki i kat ki jongi nang ta ngila yo ban pen itu iki bru te kata kalong ko wi kalat jingiram akong ta jungi ho kene ka dei ka wi na kalat ka ban ai kam ya ki samla ki bom dan kam dan jam lengba ka jingbu jongi ya kene ka kam thanjan bun ki samla ki kwa ban wan trei ban ni rei tenteng pade ngimla ban sun bun ki bru na mar ka kayo ka duna tengi hap sim kat kum ka jingdon jong kayo ka ki nong than ki jongi ngimla ki la kiu ba ka jing pen me bat ki nong than ru ki la bun ba ki la roi te kane ka dei ka wi kalat ka ba ai kam ajam ngi ki bom dan kam dan jam ka ngam dangam kan ngi pen me menta ki long ya mentahi ke babun ke dei ki jansem rendia nang ta ki muffler ki shawl ki stool nang ta ki bag ki necktie kita hi ki bang dang pen me long ki kwa hi ban le ki wei pat ki kom ban le thamai tang bai long ya mentang in pat la ban le kan long ka jing mut jing perkhat jung te kala don bakum no bangin su ha penwandur ha ki sopti ane ki i kurta kumta ngila don hi kata ka jing plan ka jing themu tang bai ya menta pade ni pat badang rit dang duna ka bai seng in pat la kan ban le ta em ya mentah ngi dang le be jagi kiti ka babun hi de ka long kan ya ka jansem dang than makana ha ki lumru long kat ne ka design pade ngi sujit no da iwei tang da iwei isik isu sina ngi jit iwei pa iwei sai ban penlong iki ki design ha kan ne ka jela ka jongi ka yau hi kat kum ka bangi yu mangi ngimpat da biang kan kata ka yau long ki janyi la hi ban permi sibun rei ka yau kadang dunahi ya mentah pak yarap sisahi long kala kan tiu hi ya ka kam thanjan ngila yo hi kijing mentoy lengba ka sarkar nang ta rude ba ka sarkar kala itu yang kum kata ka erisil village kidon hi teng na ka prime ba kisim nang ta lagi tiki business simet ro ngi don hi bangi ai
bagi sepelai sebar tang ba long ki babun hingim padayo itin takayo ko ba tikana lane ko ba biang ko ba marsin than digbu ngiyo bisa kum kata te kam pada don bah hangi long langi lik ni than ni ligbu ki janru ngi dang hab ap hingga bisa te kane pade ka semjing yangi ba ngin haban pentelun ha ka batit sai nang tasiu bai tre na marki berusia ki than ki snong jungi dang don ki ba dang bun hi ki ba duk ki ba kerdu te long suong no kumbangi tre mentang habam no kita te long dang Islam ka pisa padengi mio kan ban ai kinong thaj jarane ka jing bu jong kine ki samla ki jongi ya kine kiyo ka jing sang jong ki kalong hi kata ka jing arab na ka banta jongi tang balong ban ong hadu kata ga sil dan kata ka jing diru kam pada biang hi kat kum namar kini ki jan ki bangira shaner ngim patla te ban dilut hang ne ngidang hablik thai biang sing ho ni kerman ba kayo hakawi kasni kanang kiu long habya sya hi supor arpor lada hakakam te kadon be kita ki jing umdan ka jongi kala pau hi nadu ndai long kati ka snong kabala long kabala im da kita ki teman ndai jongi ki long kila seng labu ya kena kam thanjan ndai mensua pada kim patip mo ya kata ka bandisha yo sigi hat long tang bangi pedon kam tang ban sem ban kup ya la jong handre menta lembaga jing itu jong ki bor sarkar ni la tin ban penmi badan lan ne gibrur gla sedang ban itu kanya kena senong ka jong ho ya mentang melak ban ni kata gibrur kila sultanat bat kila tip hi kata ka senong ka jongi bat kila tip ya kata ka kom thanjan jongi baka erisil kadai ka bami na po umdan ka jongi Warhi ka ba ngan ai ki samla ki badang seng ya kam ka jam kalong ba kin yasha ya kata ya kano ka jing ka bawan wal ada ngi bun kita ki jing duna ki bangi dang don bangi patla ban penyaj ha ya ka yo le se ha ka we kasni kan saplilat linti yangi ba ngin long kita ki nong sing kam ki ba kampau sakamat kan ka keteng jonga dei belandinar pe ngasong ngasa ha um danang flu